Kubor nakaslem jong unongsan hima. President ke Hill State People's Democratic Party ubaki pipangyang uloang baka roster system kadiban pentre kam syakman. Habay krem kinotok kubor ba pangyang uloang bahaswa banlet syaka election syaka yung darbar tawan menta usnem lakan top lang ya kani kamat hapok kikular election jong kaseng bakandan gajing pet benia bat penbha ya kabha tungkam tungjam lani ka reservation policy. Habay de baka roster system kaseng kakwa badeban pentre kam syakman. Nakaliang ba pangyang laya tu ba menta nakaliang ka jongki kidang ap yu menteri rang ba ka jela ba on one pai kanang bakin la bania kendu yu bania kren halor kani kamat kabadan kambha bat ru halor ki wei pat kiman ki bede ba ki kun somla shu ba pangyang loong ba kan long ka babha bakin le kum ba ki pen pau ya ka jing persha ya ka gaming act pat ha kani ka ju ka rukam ken pen sngaw ya kani ka phangru hau menteri rang ba dia ka sarkar hi baro ka wei Nina ru ko basdang so bangin dek chiga election ko chiga election general election mana gari ka general fly ngila bu ru ha manifesto ba kadai bandon kajing kami ban pen bha ni ong ban pen bha ni ong than kan pen kalang ni kadai ban pen bha ya reservation policy te matang ko hi ban jwa pej ya gani ko figure roster system te ban pej ya roster system nakalian jungi ka parti na du basdang ha bangi ong bangi dei ban pen bha tingi nam priang hiru dalalei ya kata ka ba ong ba kan ya dadin ka jing pen rekam ya proses kan kum bangi ya san photuli kisnan kan ka re roster system ka develop prospectively kan ya ini syakna bar ngasung thu ba ka kalong ka ba kabom la ban mudur ban ong baya kata ka bangim som le yo i san posen mun shaban ya pin fa ya minta dengan sutu san posen kami ha kata de nak kata kata syai ka daro ka parti dar om parla ban pen balu ya kata ka reservation policy ka bang atho ka manifesto ya ka roster system hi kan long effective the day one ba ka ni roster ka come into public domain dan ini come into place kada bentai kam nani syakmat kata kada ka ba ni yang bat ke bangile le ni juya dawa ba le ban penbha te nak kata ban penbha ngin poi man syaka ba ini ya jadi nale kata kami hapsu ba ke ba parti ke juya pros kata ka stan jong parti ba lo kicing dawa jong ki wei ki jong ni jonga simet secretary ni ya kren ya kata hi ba bat ke male jungi habangiton haga ni ka MDA 2 haga MDA 2 government kumbang ya tai ya ka Meghalaya gaming up mo nang kong ya persyak running ya ajimut haga coordination committee jong ka ni ka MDA partners all party partners ki bu jengmut kum ka party ba and our chief minister kum chairman jong ka coordination committee jong ka MDA partners ngila pu jingmut ban ngile kren kum ka parti ba ngindon ka jinge kren ka ba mar kmat ba ka bashay ka di haka MDA partners meeting la ka di ka ba ngila da bu jingmut lepa tang ba nakaliam chief minister hapring gidi kisi parlahi bandon policy ban lumni ka ni nama sen ku dang dep ka session ma ba bon ki kam jong sarkar tekano ko por bo shi misal khod ini India kren kumka wei ki partner hak MDA ya ka baka parti kala judong lepa ban ong ba kadai ka banta jungi ban ka role jungi ban kren hak MDA government kum ko wei ki partner ya kan nuno ko banta ka bidan ka manifesto bat kanuno ko banta ka balong nam ta ya ka im jong pai ba jong ri ba jabri kham ta ma ya ki samla ko le kibla du bo kibla du bensin kumning ui ya bagi ke cumi kam tam ini kibrana kasi chantia area wala ngilong ni brom ya ka jingdon jogi samla ko ka rel su ten rei isu thu ba ngidon ko hok ban ban bha da ka ba ya ka ni system kre ban ya chikma nadu kasi ba mi thau ya ka policy jong ka sarkar fi ka jing so jonga hi kumbangi ke parti ni labu cuma ba kari ka wei ka benta ka bidan haka manifesto ni ka parti pi
ngirum ngetrelang haka sorkar daga jing thu bala ban vitalize jadi ban fulfill ban achieve yaki bopun ki issue ki baka parti ka dan pa kami election pai ba ngala da kren kita ge kai pinang kam chongka parti ban shari pai ba tinga suba ka platform ka bangin kren haka MDA level long ka ba pengkam yang iku seperti dalam hari sorkar but lagi kata ni sepek ke ba pengkam ba tak ada kecil selalu cuma tengah subuh ban arts ini boy kum ka parti abi don haka ni ke MDA balai ni sungkwa ban yai don galong pa inyo ban air haka mo jingi telang nangit bakin sablangkan kum balong ya ka Meghalaya Gaming Act 2022 mention sam ngakamiot kren haka assembly namar nga ngamdei we mele ngalong president ba party kre ba usi misa ukot ke coordination committee tagade ke ka porda lagade jong kre ke gaming act ko kanya yo ban race te kum ka party kade ka ngangai kene ka bangin race haka ya kene ka rooster system haka MDA level meeting kan long ka batay but kum ngila race ya kene ka Meghalaya Gaming Act haka ni ka stand na da PE lembaga jong fi ki trat patai ko di kren di meeting ni area ka te hakani ko poru ni penpau ki sungu ba kene ka sarkar hadin bagi race ya kene ka Meghalaya Gaming Act ka barang persya ya ka sentiment jong ki pai ba jong kene ka jala ka jong ni ka barang ka larger interest ka ba pai ba usudai ban ong ba umpat long bandan kene ka jai an ka act the Gaming Act tena kalian ka sarkar untuk por ong ba isngap bat menagani ru habang idon hakane ka sarkar ru ni kwa ban race ka ju tegi penpau ki sngongu yo chief minister bolong no yalam jong ne ka MDA 2 government ba kumia kene ka ka pai ba mo ki persya ki partner jong MDA ni race persya tengah ngai tu ba kata ka jing ajmu jong ya ka jingba jong ka rusa system ka bo pai ba bon jong ne ka jala jong ki usno habangi kung ka partner jong ka ngidon ka jing kren ka don ka jing ya tai semua kapiang bangini kren so hakan dia kumila ya ka Meghalaya Gaming Act 2022 ni ya kren ni ya tai bat ni ya snow ya ka sur pai ba hang tu tena ngai kene ro kan long ka ju ko kata ka ke jing kren jong ki ka SSB